Baling i kini ki jingja kha jong kini ki accident kham tam hakane ka stretch ke bangi akran mentah. Ki jingja accident te nomla aban khang ya ki lada ka jing tip lem ka jing snow jing simet ngin sutu abagami na yeng ngashim usabi kali abanganya ay ka kali nganya hai tayo kom bailadero ngari ban poy ka destination bangam dia ban pentut igiwe. Nakaliang ki pulit penyat kali ke ibu kila le handuk mentah ban persang bantek lakam begini jingïap. The traffic police in the Meghalaya police are the most hardworking. Ki batrai stom do ki traffic police bat step bat mate bat slap bat yong bat yang Surok. Dan teng do let's say poyania. Mau kata kadi junduna mo let's say namal bulu layang bersismi hentu once away put is nga quiet mga kunta kadan ka junduna mo let's say hentu to. Tamba long ki traffic te kita stom ba. Sisa hi Peit ya kini ke jingiap ki bawan jai ni accident kedai ko ba ki driver ki jumi ki don ki baki khamle ko ko ai bani julap te ke bani julap bani kedua bani tip ki jingiap ki accident mostly ki driver khamtam ki kali he le ki ba ki kham dei ka dei ki khamle thumur ka di ka bam namar ba vaksin bladi la bam ni ko bong en kanja ko mesti ki nomla ban control le kata. What we have seen in the past is that the people are somehow hesitant that if I take the patient to this one, any person on the road to a hospital, later on I may be, interrogated.